Ka jingthmu jong ka sarkar jilla banthung khat arngut ki officer ha ka Meghalaya CM Lead Fellowship Guideline. Ka na kite ki khat arngut saungut kinde ki bar jilla bat prangut kinde ki trairi ki trai jilla kala penlong ya ka hinyo trap Youth Council HYC panlit pan jingshai. Ke HYC hapo ka jingilam u president u ba roy kupar sendram kala lej ban pan jingshai no officer on special duty OSD ka SSA SEMAM ha ka arp nyo terik unaitung halor ka jingbu kendon ban bhakam. Habakran shkilar pathai khubor u presiden ke HYC uba Roy Kupar Sendram uloong ba ka jing persha ke HYC banthung saungut ki officer ha ka Meghalaya CM Lead Fellowship Guideline ke badai na barjela kadai na mar bah ka por penbena like kam ka sorkar ka klem kedau badan kum kata ka kendon. Uloong ru baki babon ki samla ke jela ki lala ban shimti ya ke tega kam bat ke HYC kam persha ya ke jingthung kam na ki ba shabar ke jela handrai ka persha pat ya ka policy thungkam bat benrap ru baki samla ke jela ki khamtep bha bani ki banabar la ha ka jinglong jingman ka riti ka dustur ka khtien ka thlej hapo ke imlang ka salang. Khadu uba roy kupar sendram loong baka seng kadawa na ka sorkar ban bishar benia biang bat wanra ka jingpen kela ha ka fellowship guideline da ka ba wengno ya ka kendon balamang. Yang jong kaseng menda kasengi wan ban yikendu yo officer on special duty jong ka SSE semam kepada State Education Mission Authority i Dr. Andrew Wajri ban penpau holor ko kamat ya kabana kalyang jong kaseng ila yo ka jeng ujor na ki kun samla kepada ki trai muluk kuman chu pentep mapi ka sarkar Meghalaya kala penmi ya kawe ka recruitment na kabanta ban tep kam ya ki khat artli kita ki fellowship ki balatip kum kata ka CM Lead Fellowship lane ka Chief Minister's Leadership in Education and Development Fellowship na kamta khat artli ki post haba ka jing thmu jong ka sarkar kalong makini ki fellow lane kini ki ban cha thong ki khat arngut kindon hamanla ki district jong ka sarkar jong ka jela Meghalaya bakin ya trailang haringkat bat ki tanak trikam jong ka sarkar la kalong ka district administration la kalong bat ka SSE la kalong bat ka education department kum juru bat ki stakeholders ki ba fair kumno ban pentikna ba ki scheme ki ba fair jong ka sarkar jela ka baidei ba ka tanak puli puthi on pentrikam lane la dalap ya kanu ka jingduna lane ka jingdon kam jong katkum ki jingdon kam jong ki jaka hakikat artri district kini ki fellow lane kini khat arngut ki ban chat hukam kin long kum kita ki nong ai khubor syaka sarkar bahang ni kaduna kan ni na kamenta kan ni ka district kini ki initiative ki baka sarkar kha ban shim ba kumta ter ti hak ubnai mi bakhadu lane hujun jong newsnam ka sarkar kala pelat ya ka advertisement na ka banta ki khat artri ki post jong kini ki fellow hakani ka advertisement la syukhot ban ong ba ki bala ban apply kinde ki samla ki bala pass ya ka postgraduate in any discipline lane ki undergraduate with 2 years experience haka public policy haka education sector bakum ta ter hadin kata kala don ka proses ya ka selection committee kala shim hadin bakila ayo ban pediang ya ki application form haka arp sautrik jong mentau benai kila penmi ya ka list ya ka list haka ba kila shortlist kumasan pungut ki samla ki ban wan shim menta haka personal interview ya ka ba on con haka live ho but live trik jong mentau benai but ya kini kisan pungut kat kum ka jeng soto ka jong ni kalong ba kila pha ru ya ka email yaki personally but hakata ka email kay ka ba pelong ngi banginwan ban yikendu yo new officer on special duty mata singi kalong ba hakani ka email ka bala pha sekini kinong apply yaki bala shortlist banwan ka interview ka live bala twitterik kila ong ba the final selection of 12 fellows hakaba ka jingjit yakini ki khrarngut prangut na po Meghalaya but saungut na kiway pat kijela will be based on the interview, document verification and fulfillment of eligibility requirements. Kumuchuang ipi haka advertisement om shim la kado om shim la ong ba naki khat artli ki post pratli ki post on bu nam ta ki try muluk but sautli ki post on bu nam ta ki beri ki panapa ngisau lengo ruban ban yo ya kan ki email ya kabala pha na kata ka team CM Lead ko kiong ka Meghalaya CM Lead Fellowship Program jong Government of Education chakini kini kun samla ban pentip basau tali ki post la de ban bu lepa nam ta ki beri ki panapa pi ka CM Lead Fellowship Program ka de program jong sarkar jela
Pisa la bay da ka sorkar jala. Da ka sorkar jongi. Tingim so thu ke ka nongrem, ke ka rational, ke ka reason ba hakapor bagi pha ya kanika email kum bakal long kat kum ka jingtip ka jongi ki ong ba sautli ki post labu na mta ki beri ki manaba de alor kata ka nongrem kum ka seng ilawan menta ka sngi ban tho ya ka shiti ya ka jing shisha ni address au chief minister lengba OSD officer on special duty jong ka SSA but state education mission authority ban ong ya ka sorkar jela ba kadai ban weng mardor ya kanika kendon ka balabu lane ka balapan pau ban ong ban kini ki khat artli ki sit sautli ki sit an ai ya ki beri ki manaba kaseng ka kwa ban keren ka bashay baka sorkar jela kamdei kadei ban sothu bakum kini ki project lai ki badei kapisa kadei ka jongi kum ki nong shok snong jong ka jela bei pisa ka pisa jong pat ba jong ki nong shok snong jong ka jela kabaar beli hadu kat nungi kum ka jela ngi dunai ki khon samla ki bala bed ban tre ya kani kakam fellowship kaban khamtam ya kakam ka bakini ki beriu ki hak ban let ki thai nong kendong ki hak ban let ki stakeholders ki ba fair ki local authorities ki hak ban kendu ya ki kmi ki kpa ya ki noi kai bakum ta terten kabadon kam ro kalong bakin so thu ya ka jinglong jingman jong kani ka jela ka jongi ki hak ban so thu ya ka geographical condition ka mangi ngi shong isa kumnong ngin penting kena ba ubri ubawan na kiwi ki jela un so thu se tin garu la da ule chapok garu banya shong bat ki tu ki try snong tu un so thu se ya ka tin khasi hang ni hapo khasi ban jan tel slani un le chaboy bat kum ta terte ka badon kam kede ba ki bri ki jongi ki hak ban yo ekni kam kram ba ka sorkar jela la da kasnai ki policy kamut kan yo ki feedback ki babyang ka baar ka bangi ngi bu ro ka kajing persya ya kani kajing penmi ya kani kajing pha ya kani ki email ban pentip ba sautli ki post la jet labu nang ta ki beri ku nabar kalong ba pi kumbanga ong pi ngibun ki kun samla ki bade ki try muluk ki balang qualified te balik ke sorkar kan aimen jak hakajaka hakum kani ka por le ka bang ki kun samla ki hiran ki myo kam yo jam ki jaka bikin aimen sim kin encourage ki jongi bikin tap ikini ki kam bat kin yo ro kani kam ikini khat artli ki post ki ong penban banwan ra de ki beri ki manaba haduk kat nu ngi dunai kita ki kun samla te ha ka jing ya kendu ka jongi ban ai ka jing tho hu OSD bon ai ka jing tho chief minister hadin mangilak pen ningkong ong bangam don jing tem nama uni OSD de mo ba pha uba long kum utau officer uba dile kanika ya ka recruitment ong ba kamdon kum kata ka email ka bala pha sakini ki kun samla la ni kanu ka rai ka ban ong ban kini ki khat artli ki post labu sautli ki post nam ta ki beri ki manaba reha bangi pen ipat ya kani ki email ka balapha syakini ki nong apply kam buang ya kani la don balik bakala manur klem ka jingtip ka jonga pamut bulange ula kubur bakadon ka jingle shalak jong nur ban pha ya kani ki email syakini ki nong wat kam kaumut ba don benta manur ki ba pha ya kani klem ka jingtip wat jong ka office tu tena kaliang ka jong ula da ban kular yangi ban ong ba ya kani om syem la approve da ka education department la ni da ka office ka ba deal ya kani ka kam ula ong ru balada ula check ru ka email ka jong bo habu ula check ula bakadon ka jing pha ka bakum kani ka bawong ka de ka jing bakla ka jing le start jong nur te ka bana ka yang jo ka seng ila ong bala ka don ka jing bakla la da ka don ka jing le start jong nur ma phi menta kum officer bo shong ka shuki bo pet yang ne kam pi dei ban pen bet no ya kani balada phim pen bet ngila da ban ong ru lada phim pen bet ya kani nakalang jo ka seng ginom ailat baka interview process kan ya ka lai pho bat la khwetrik lada ka sorkar kam penbet ya kani jing bakla lada ka ong ba bakla di ban penbet jing bakla lada ka le khnang ru ka de ban weng ya kani kendon ka ba kan ong ba sautli gisit na ki khat arsit on ai ki beriu ki panaba ya kata nakleng jo ka HYC nginom priang la nuru balada kim weng lada kim penbet ya kani bat kim ai juba ya ka city ka bangi kum ka seng ilabu ahmad jong ka office jong OSD bon pha chief minister ka seng kanom sha ban penya ya ka interview ka lai pho ba la twitrik nam ta kini ki kam tiula ong ngi ba ai por u sisngi arsngi un sa ai ka jubab ka seng bat un penbet ya kani jimpakla tingen ap ka ta por pala da ka sorkar kamle ya ka e ka badon kamle la ni ka office kamle ka seng kan kren ka bosai bagi nom ailat ba ka interview process nam dani ka kam kan ya ka lai pho bat lai twitrik jong mantau pala